Giêsu un wan ya ngana ka per thei jing jen jar ban tan ya yung brang ba u lai kre ya nga un ya lam a kan long jing su chiều nom hang ta a kan long ka jing su chiều nom hang ta a ba Giêsu un wan chao ya nga a kan long ka jing su chiều nom hang ta a ba Giêsu un wan chao ya nga ba le lok pi su pen slem ya do nu pim pli ka ba Giêsu u dang yai khot it ya pi ngao ha per thei wa du ten lok wa ngao su su yo kan long jing khot ka ba ka du kum ta lo loi man ta wa pen sen su yo kan long jing khot ka ba ka du kum ta lo loi man ta wa pen sen su yo kan long jing khot ka ba ka du kli kawan hanga ko para ba ngen cha yung neng ne cha du jok ba ngin sa len na mar lai tang ki ne ar te don la chu ka per thei long tang yin song ba sa ka per thei long tang yin ba sa ya nya en rei ka yin song ne long hab ne ka per thei long tang yin ba sa ya nya en rei ka yin song ne long hab ne